Nakajing so tho bakla ki pajba ya ki video bat ki dur na ka program hikai ban lat lada wan knyo jumai balapan long Rngaiñ haka arpo teriglober 1000% ka kong EL Warjari MCS Additional Deputy Commissioner ka East Khas District but Subdivisional Officer SDO ka Pynursla Civil Subdivision haka nak pais ngi jong arpo teriglober 1000% kala pha jing pente pajba ban Pynshai bakam dei ka bajia ka nu ka jing knyo jumai haka tegas ngi Kala kedau baga Khang Surok haka kilometer ka balai ar jong ka Surok Shillong Shadauki Rngaiñ East Khas District haka arpo teriglober 1000% nadu kapor kendai statement step hadu kapor khatwei beje kadai na ka jing penlong ya ka Jinghikai ban lada one land shop ka jing knyo jumai ka balatip kom ka state level mock exercise da ka office SDO Pynursla Civil Subdivision Dagapapan pau bagi pajba ki sngoto baklabat muddur bajak nyu jumai basadan ka jing tua khandau ka jing tua mau ka SDO kala pan pau bagi jing pakhang Surok Shipor ka deina ka benta ka Jinghikai baladep pentep syaki pajba lingba kilat pathai khubor Kumban syukro haka step jong ka arpoi teriglober arja arpusan Shillong Mail ulayo pedang yaki dur bat ki video lem ki jing pentep antat baladon biang ka jing tua khandau haki benta ka Rngaiñ ka baju tep bakatai ka jaka ka dei ka baju tua khandau tua mau nakapor sakapor bat ki don kum ki tei ki jat jingja ki bala syem yaki men sim breu kum tak haba Pynshai ya ka ni na ki nong shong snong ka te ka than kum jo na ki bor penyat ka Pynursla Civil Subdivision laong bakam dari kum kata ka jingja tua khandau tua mau hendrai ki dur bat ki video ki dei ki bala shan bat ring na ka program Jinghikai ban lat lada wan knyo ujumai Sho layo jing tip bagi batmu hiar sakathan riwar kum samaulan nong sadauki bat ki wei ki benta lingba ka te ka jaka haka step jong ka arpoi teriglober 1000% kila phai din no maria yo yaki khubor bam shisha bala jia tua khandau Rngaiñ Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya